Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ha ka 28 tarik mynta u Naitung 2020, ka seng Ri Bhoi Youth Federation ka la leit ban ïakynduh ïa u District Medical and Health Officer jong ka Ri Bhoi District ban pan jingpynshai halor kaei ka daw kaba la pynlong ïa kito kiba wan buh da ka kali ïa kawei ka samla ba don jingduna ha ki dkhot met ba la koit na ka jingpang COVID-19, ban shu ïeh noh tang ha ka phyllaw jong ka DC office khlem da leit on ïa ka sha ka jaka ba ka sah. Ïa kane ka samla kaba la ngat ïa u khñiang jingpang COVID-19 na ka shnong Mawkangi, Ri Bhoi District, la sumar hapoh NEIGRIHMS Hospital Mawdiangdiang. Hynrei hadien ba ka la ïoh biang ïa ka jingkoit jingkhiah, ki doktor ki la pyllait noh ïa ka ban leit phai sha la ïing. Hynrei katba u nongñiah kali uba wan buh ïa kane ka samla u la wan on ïa ka tang ha ka phyllaw jong ka DC office ha Ri Bhoi, ha Nongpoh, bad leit phai noh ïalade sha Shillong katba ma ka pat ka la sah ha ka umdum. Mar ïa ïoh jingtip halor kane ka jingjia, ki nongïalam jong ka seng RBYF Mawsyntai Circle ki la leit shaw ïa kane ka samla na DC office bad leit pynbuh syndon ïa ka sha ka shnong kaba ka shong ka sah. Ka RBYF Mawsyntai Circle ngi sngew ban pynrem jur bad ngi pynpaw ruh ka jingsngewsih kaba khraw halor ka jingjia kaba mynnin ka sngi, ha kaba iwei i nongpang iba ïoh COVID na ka shnong Mawkangi, kaba don sha kane ka area, shakhmat ka area ka jong ngi, long haba i la ïoh ka jingkoit na kane ka jingpang corona, ki la declare nangtai ba i lah ban wan noh sha ïing. Hynrei kaei kaba sngewsih na ka liang jong ka seng ka long ba hadien ba la bthah ïa i ban wan noh sha ïing, na ka liang jong kiba ha ïing ki la ïoh ïa ka phone call ïa ine i nongpang, bad i la ong ba la bthah ïa i ban phah wan buh da ka kali haduh ha ïing. Hynrei kaei kaba sngewsih bad kaba sngewdiaw na ka liang jong ka seng ka long ba ine i nongpang, tad ynda iba la wan, ïaid da kata ka kali, kata ka kali ruh ka dei ka kali tourist, ka dei kaba kamai tourist. Te ki la phah ban wan buh haduh ïing, hynrei kaba sngewsih ka long ba ita i nongpang, ita u driver u wan buh ïa i tang hangne hapoh DC office. Te mar sngi jingtip, mar mar na ka liang jong ngi ka seng, ngi la shim khia ïa kane bad ngi la leit mar mar sha katei ka jaka ba i don. Tad haduh ka por 8 baje mynmiet ïa i ngi la lap ïa i ba i don hapoh DC office. Bad haba ngi la kylli ïa i, i la jubab, i ïathuh ïa ngi, i ong ba une u driver ha ka jingshisha la bthah ïa u ban leit shaduh sha ïing. Hynrei kaba sngewsih ka long ba u wan buh ïa nga tang hangne hapoh DC, bad u la bthah ruh ïa nga ban leit kynduh ïa uta u Bah Well hangtei hapoh DC, uba khlem ai ïa ka jait, uba khlem ai ïa u phone number, bad u ong ruh ba sa ong ïa uta u Bah Well ba un pynwad ka kali ïa phi ban leit buh sha shnong. Hynrei na ka liang jong ngi ka seng mar mar ngi la shim khia bad leit pynpoi ïa i sha ïing. Hynrei kaei ba ngi don ban pynsngew bad ha kane ka por ka long na ka liang jong ka seng ka pynpaw ka jingsngewsih kaba jur bad ka jingpynrem kaba jur ïa une u driver uba leh khlem akor, uba leh riewkhlaw. Ha ka jingshisha na ka liang ka jong u, u la dei ban pynpoi katkum kaba la bthah, ban pynpoi beit haduh ïing katkum ba la bthah bad ba la siew ïa ka bai kali ka jong u na ka liang ka health department, nga tharai ban pynpoi haduh ïing. Hynrei u shet kylla shiteng lynti bad ka jingthmu ka jong u ka long ban save ïa lade na ka bynta ka bai pynïang. Ka dei kata ka daw ngi kren shai hangne bad ba ngi pynrem jur ïa une bad ba ngi kyntu ruh ïa ki bor ba halor na ka liang jong ka health department bad ka sorkar ban leh ei ei ïa une u riewkhlaw uba shu wan buh ïa i nongpang bapli ba la ïoh ha ka jingkoit hangtei hapoh DC office khlem da leit pynpoi hapoh ïing. Na ka liang jong ka seng ngi kyntu ba nangne shakhmat ki paidbah ruh lada don mano mano ki bahaïing jungno jungno kiba ïoh ïa une u jingpang, kiba la ïoh koit, ba phim dei ban shaniah tang ha ki bor jong ka sorkar, hynrei phi dei ban shim ka jingtip ban phone ïa ita i bahaïing jong phi khnang ban ïoh ka information kaba biang khnang ban lait ban shah ïeh shiteng lynti. Ngi kyntu ruh ïa ka sorkar ba nangne shakhmat ka dei ban leh mardor bad ban pynshitom mardor ïa une u riewkhlaw uba shu wan buh shiteng lynti, ba shu bret kumba bret ñiut ïa i nongpang iba la ïoh jingkoit. Bad ma ngi la pynbna ruh bad ngi la pyntip ruh sha baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka dong Ri Bhoi ba ïeit jong ngi, kumjuh ruh ïa ka state baroh kawei, ba phin sngewbha ban peit bad phikir bha, ban peit ngor bha ïa kum kane ka jingjia ïoh ka jia ha kiwei kiwei pat. Hadien ka jingkynduh ka jong ngi ïa u DMHO, ka khubor kaba ngi ïoh na u DMHO ka long ba u DMHO hangne hapoh Ri Bhoi district um don jingtip ei ei halor ka jingïoh ban mih ine i nongpang, i patient iba ïoh mih mynnin, im don kano kano ka jingtip haba ïadei bad kane ka jingmih ka jong i mynnin ka sngi. Hadien ka jingdawa ka jong ngi ka seng, na ka liang u DMHO u la ong ba ngin shim khia ïa kane bad ban wad jingtip sha ki bor kiba halor ban ïoh jingtip ba balei ki phah kumne ba khlem ka jingtip sha ngi shane ba kumno ka lah ban long kumta ban shu leit buh ïa ine i nongpang i briew jingkoit hangtei hapoh DC office.